Ka kynhun jong ki riew paidbah ïa kaba la tip kum ka Ïarap Ïa Ki ha ka Khyllipmat kaba donkam eh, ka dei ruh ka kynhun lyngba ka WhatsApp group kiba la noh synñiang ban pynmih pisa na ka bynta ban kner ïa ki lad jingïarap sha ki longïing kiba duk kiba don hapdeng ka jingjynjar bad ka jingkyrduh. Ha ka 29 tarik u Jylliew, kane ka kynhun hapoh ka jingïalam u Bah Staising Kharbteng, u nongsaiñdur ïa kane ka kynhun, ryngkat bad ki katto katne ki paidbah kiba la noh synñiang, ki la leit ban ai ka jingïarap sha ki artylli ki longïing, kata sha ka ïing jong ka Kong Rima Bila Nongbet Sohlang, na ka shnong Mawrohmoh Nongspung Syiemship, bad sha ka ïing jong ka Kong Linda Swer kaba don ha ka shnong Phanñiawlah Rum, Lynyong Lyngdoh Ship. Halor kane ka kam leh isynei, u Bah Staising Kharbteng u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa baroh ki paidbah kiba la ïadon bynta ban pynmih ïa u synñiang na kylleng sawdong ka Bri u Hynñiewtrep, kynthup ïa ka Khasi Students Union, Tyrsad Circle, kaba la ïadon bynta ban noh synñiang na ka bynta kine ki kam babha ha kane ka sngi. U la kyntu ïa kiwei ruh ban mih shakhmat ha kane ka bynta khlem da ap ne khmih lynti nyngkong na kiwei ban leh ïa ki kam babha na ka bynta ki para briew. Na ka liang ka jong ngi, ngi wan ha ka kyrteng jong ka kynhun Ïarap Ïa Ki ha ka Khyllipmat bad ki donkam eh. Kaba dei ka kynhun kaba ngi seng lyngba ka WhatsApp group kum shi paralok, bad haba ngi la ïoh jingtip ïa ka jinglong jingman, ïa ka jingeh ba kum kane ka ïing jong Kong Linda Swer, kane ka shnong Phanñiawlah Rum, ka mad ïa ka jingeh ha kaba ki don hapdeng ka jingpang ka jingshitom naduh u kpa, kmie bad arngut ki khun kiba dang rit, ba 2 snem bad ba 2 bnai. Ha kaba ba 2 snem im pat lah ban ïeng haduh mynta, bad ba dang 2 bnai i don ïa jingshitom ha kjat. Te i la wan jngoh kane ka ïing bad i la sakhi ba kane ka longïing ka donkam ïa ka jingïarap. Te na ka liang jong ngi kum ki paralok, ngi la ïa pyrkhat lang bad ngi la shim ka rai ba ngin pynmih u synñiang bad lyngba ka jingpynsaphriang hapoh WhatsApp group, hapoh YouTube bad Facebook, ki para doh para snam na kylleng shnong ka Bri Hynñiewtrep ki la ïa noh synñiang bad mynta ka sngi ki la wan sha kane ka longïing ha kane ka shnong ban noh synñiang ha la i bor barit kum ki riew paidbah kat kaba ngi la ei. Te lehse wat la long jingïarap barit, hynrei nga ngeit skhem ba ka long ka jingkyrkhu kane ka longïing. Bad na ka liang jong ngi kum ka kynhun ngi ai khublei ruh ïa ka Khasi Student Union Tyrsad Circle kaba la ïadon bynta lang ban noh ïa u synñiang na ka bynta kane ka ïing bad ïa kawei pat ka longïing kaba ngi dang shu dep wan mynta shaphang hapoh Mawrohroh. Te nga sngew ban ong ba ha ka kyrteng ka kynhun ngi ai khublei ïa baroh ki paralok kiba la ïa noh synñiang bad ïa ka KSU Tyrsad Circle kiba la ïadon bynta na ka bynta kan ban ïarap kine ki artylli ki longïing ha kane ka sngi. Te na ka liang jong ngi ngim don ei ei, tang ine i jingnoh synñiang barit bad ka jingkyrkhu kyrdoh ïa kane ka longïing ba da ka jingkyrkhu jong U Blei ba kin ïoh ka met ka phad ba shait ba khlaiñ ba thiah krat nangne shakhmat ba kin lah ban trei ban ktah ban pynheh ki kam ki jam ki jong ki. Ïa kane ka por ngan khot ïa uwei na u samla na poh shnong Mawkalum ba ïadon bynta lang bad ngi ban ai ine i jingïarap ha i Kong Linda. Te to tang ine i ktien ba khyndiat, nga ngeit skhem ba ka ïing kan pdiang sngewbha ïa ka jingai barit ka jong ngi. Te ngim don ei ei, tang ine i ktien, khublei shibun. To na ka liang ka jong ngi ha kane ka por, ha kaba dei ka kynhun jong ki paralok, haba ngi la thaw hapoh ka WhatsApp group, bad lyngba ka WhatsApp group ngi la pynsaphriang ïa ka jinglong jingman ba ka kum kane ka ïing ka ïakynduh ha ka kyrteng jong ka kynhun jong ngi Ïarap Ïa Ki ha ka Khyllipmat bad ki donkam eh. Hadien ba ngi la wan sha kane ka longïing, te ngi la ïohi ba kane ka longïing ka don ïa ka jingeh bad ki mad. Te na ka liang jong ngi ngi la ïa pyrkhat ba ngin leh ei ei na ka bynta kane ka longïing kaba don hapdeng ki jingeh kiba bun. Te ngi wan ha kane ka step wat hapdeng jong une u slap ba jur. Te nga sngewbha ban ong ba nga ai khublei ïa ki paralok baroh kiba la ïa wan lang ha kane ka por. Hadien ba ngin la ïoh ban lum synñiang, la wan ha kane ka longïing jong i Kong Rima Bila Nongbet Sohlang ha kane ka shnong Mawrohroh kaba don shajrong jong ka shnong Tyrsad. Te ka jingwan ka jong ngi hangne ka long ban ïa sngewlem ban ai mynsiem kine ka longïing ba la duh noh ïa u kpa ba la ïehnoh ïa i kurim bad ïa hynriew ngut ki khun, khamtam i khyllung ba dang 5 bnai. Te ngim don ei ei ban ai, hynrei tang i jingïarap i barit kum ka jingkyrshan bad ai mynsiem lang ïa kane ka longïing. Te nga ngeit ba ka jingkyrshan, ka jingïarap ka jong ngi ha kane ka por kan long ka jingai mynsiem kin long ïa kane ka longïing. Te ha kane ka por nga khot ïa iwei na i longkmie, i Kong Reverend Dkhar, na poh Mawngap Lumparing, ba ïadon bynta lang bad ngi ha kane ka por ban ai ïa kine i jingai i barit jong ngi ha i kong ba long i trai jong kine. Te to, ine dei jingai barit i jong ngi. Ka la lei long jingai barit, hynrei nga kyrmen ba kan long jingai mynsiem ïa kane ka longïing. Te na ka liang jong nga ha kane ka por nga sa wan long ban ai khublei ïa baroh paralok na kylleng sawdong ka Bri Hynñiewtrep kiba la ïoh synñiang. Ka jingnoh synñiang jong ki ka pynlong ba ngi lah ban poi ha kane ka longïing ha kane ka sngi. Bad ha kane ka kynti ngin leit ban ïarap ïa artylli ki longïing mynta ngi don ha kane ka shnong Mawroh bad hadien nangne pat ngin leit ban ïarap sa kawei ka longïing pat hangtei hapoh shnong Hynñiewlahrum. Te ngim don ei ei, tang ine i kyntien ba khyndiat, ngin kitbok kyrwiang ïa ka ïing jong i kong bad i khun kti jong ki, ba U Blei un don ryngkat bad ki, un kyrkhu kyrdoh ïa ki, un ai ki ka met ka phad ba shait ba khan ba thiah krat, bad ba kin nang bit nang biang nangne shakhmat. Bad kumjuh nga sngewbha ban ai khublei kyrpang ïa i Sordar Shnong, i Bah Demar Rani, iba la don ryngkat lang bad ngi ha kane ka step kaba mynta, ka jingdon ryngkat jong ki ba ka ai mynsiem lang ïa ngi haba ngi poi sha kane ka shnong. Te tang ine i kyntien ba khyndiat, khublei shibun. Kong eh, nga sngewbha ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh, khamtam ïa kane ka seng kaba don ka group ïarap ïa ki ïa ka khyllipmat, ïa ki donkam, ïa ka jinglong ba la poi ka jong ki ban ïarap, khamtam ïa kane ka longïing kaba don hapoh kane ka shnong ka jong ngi. Ka ïing jong i Kong Linda Swer kaba i la kynduh shibun ki jingeh ha ka jingim ka jong ki. Hooid, namar ba ki don hapdeng ka jingpang, ka jingshitom, naduh ki longkmie, kumjuh ruh i kpa jong kane ka ïing bad kumjuh ki khun arngut kiba don hapdeng ka jingshitom. Namar kata ki donkam ïa ka jingïarap. Bad kumjuh ruh nga sngewbha ban ai khublei kyrpang eh ïa i Matai ba long kum uwei na ki nongïalam, bad kumjuh ruh kine baroh kiba don bynta lang ha kane ka group kiba la ïehnoh synñiang ban ïarap na ka bynta kane ka longïing. Te na ka liang ka shnong khlem da lah ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa kaei kaba ki la leh, bad kumjuh ruh ïa kito kiba don bynta ha kane ka group kiba la noh synñiang ban ai jingïarap ïa kane ka longïing. Bad hooid, na ka liang jong ka shnong ruh la don katto katne kiba la sdang ban lum synñiang na ka bynta ban ïarap ïa kane ka longïing. Bad nga ngeit skhem ba kito kiba ai, ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa ki ba ki dang lah ban ïarap. Kaba kum kane ka jingdonkam kaba ngi lah ban ïohi ki longïing kiba donkam ïa ka jingïarap. Por jong ka step kaba mynta ka ïa ïoh ban ïa ïeng lang ha kane ka step na ka bynta ban ïa kynduh lang ïa kane ka longïing kaba ïa longïing kaba ïa kynduh ïa ka jingjia ba u kpa u la khlad noh ha ki sngi kiba leit noh bad kumjuh ba la ïehnoh leit kmie bad leit ka lok bad leit ka khun bad kumjuh ba na ka liang jong kane ki riew rangbah bad ki samla ha kane ka por kiba la ïa don lang ha kane ka khyllipmat kaba mynta na ka bynta ban ïarap ïa kane ka longïing.